Kawak Kedai Sport Club kan penlong ya ke fast football tournament jong usnem arja rapusan. On play ketiga tournament haka kendai teriku kelalan kod arja rapusan. Kumta kinong penyat ketiga tournament kila ya wer lakot ya piki pajba papenya dan bentalem haka ketiga sengi. Tah ka beningkong yimla klem depan pau ko jeng snong ulai kum ka Kawak Kedai social club ka bahkan ka sengi ka banta ni don ni ka jaka baniok ban pen krek ban pen telun nam ta ka tournament ka bangin pelong haneus nem arhajar arusan bat ka bagi dai nam ta ka sengi ka bangin yok ban play ni ka tournament jongi kum Kawak Kedai social club kan long haka kendai torik jone benai benengkong bat haka tai sengi indon do icikes jongi i konkres harpuri bat kumju lembat kiwai kiri orang ba jogane kathan jongi bari kate ka tournament on sedang haka por arsiteng tobat haka tai sengi bangin yok ban play kene tournament jongi kindon ru kinorwai iban pensung shit yang kipat ba tolong ba one job bat ba one bah lembat ki pralok jongki to ha ka bayadai bat ka thong ka bakum Kawak Kedai social club kalau layok ban penbet ban pelong ikene ka tournament kandai ya ki barem in ai silak badi ki job ya ka final in ai silak senpau kaneru kadai ka sin ka banengkong namta Kawak Kedai social club kabangi yok ban pelong kum kene kajat tournament kabangi le hakene ka haneus nem ubamenta bat ni kum Kawak Kedai social club ni ya khot ni wer lang ya pi ki pajba ki pramarjan pramarpa bat kum ju ya ki ba sejengai ni khot ngobhan namta jong pi mar ni le khnang ni kene ka tournament bahkan long kum kawai ban penmi pon namta jong ka klub jongi bat kumju kon long kum kawai banai ken tiu hakiliang ki sport kamtam namta ki kun samla jong ka than kari ka jongi